Ha ka artarik jong ubnai November arajar ofusau ka balang Katolik jong ka sora parish kala kenmau burom ya ki mensim ki bala klatno. But da ka jing shirhem ki bahai ngasam jong ki bala klatno ki wan man bu senteu bat banduai nak benta ki ba it ki ba thon ki jong ki ba legno shwa jong ki. But lapan debek jing le niam le rukom da upadar Stephen Karbani upadai uparis pris jong ka sora parish. Haka ba ulapan kan mau ba haka jing jong ka balang Katolik mat ka jinget jong ka kadon lai benta bat ka paningkong kadai ka Triumphant Church kata kadai ba kibru anda kilala klat no nak ne ka pertai kila poi shabneng bat ublei kata kadai ka Triumphant Church bat ka baar kadai ka Suffering Church lane ka ding pen khoj haka ba kibru shua bakin poi shabneng lada don kino ki pop ki barit ki baria ki hapan yai leng ba jong kata ka jing sa pan sitom ba kin long kita ki ba khoj ban poi shabneng bat ublei bat kabalai kadai ka Militant Church kadai ka jaka haka bangi dang haka ne ka pertai bat ngidap bun ki jing yele ban poi shabneng bat ublei bun kini ki jing bat ki jing yele ni hapan yele ya kini ki jing tunjuk baro ban job ya kata ka jing sneu bangin la ban poi shabneng bat ublei. Ngalong kajing mi patken tak ki banget hanga kin yap junam atrai token mau yakiba syashitam namar kajing it belasle hadim na requiem aeternam dona is Domini et lux perpetua luci karamban siuder atrai kakuna imensim domapno namar kajing yap melasya hading na requiem aeternam dona is Domini